Nga ai khublei ïa phi ha kane ka por ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam, ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad ha kane ka sngi kaba mynta nga wan ban ïakren bad phi lyngba kane ka ktien. Namar nga tip haba nga kren ïa kane ka ktien, ka ktien ka jong U Blei kam ju long lehnohei. Haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei kan da kyrkhu ïano re ïano re. Bad haba phi la sngap, ba phi la shahshkor ïa ka ktien, ka ktien ka jong U Blei kan ym wan phai thylli. Kan trei ïa la ka jong ka kam ha ka jingim ka jong phi. Ba ka jingim ka jong phi la thikna beit ba kan long beit kaba seisoh. Kan long beit ka jingim shisha kaba dap da ka jingkmen, da ka jingsuk. Ba kan long ka jingim shisha kaba dap da ka jingkyrkhu kaba wan na U Blei. Bad dei hangta nga kmen ban kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi lyngba kane ka ktien kaba la kyrkhu ka jong U Trai. Ba nga da ngeit ha kane ka sngi ruh ba U Trai un nang pynshlei ïa phi da ka bor ka jong u, ïa kaba phi nang lah kein ban shakri ïa U Trai. Ha kane ka por mynta nga kwah ban kren na kane kawei ka bynta ïa kaba ngi la ju sngewbha na ka por sha ka por. Bad ïa kaba nga ngeit wat ki khynnah rit ruh ki la lah ïa kata, la don shibun ki jingrwai ruh kiba la shna halor kane ka dkhot, bad kata ka long Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 8 kaba ong: U Jisu Khrist u long ujuh mynhynnin, mynta bad sha bymjukut. U Jisu Khrist u long ujuh mynhynnin, mynta bad sha bymjukut. Kane ka dkhot em ka da sngewbang haduh katta katta, ka da sngewthiang haduh katta katta. Kane ka dkhot ka da pynskhem haduh katta katta uei ba U Jisu u long. U Jisu u dei ujuh mynhynnin, mynta bad shaduh bymjukut. Ka mut um ju kylla, ha ka jinglong un ym kylla, ha ka bor un ym kylla, ha ka jingleh un ym kylla, ha ka ktien un ym kylla, u sah hi ma u ujuh. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla, hynrei U Jisu un ym kylla lano lano ruh. U dei u Syiem na bymjukut sha bymjukut, u dei U Trai na bymjukut sha bymjukut, u dei u Alpha, u dei u Omega, uba sdang bad uba khatduh. Ba nga kwah ban ong ïa phi, lada phim don ïa uba sdang, kan ym don kaba khatduh ha ka jingim ka jong phi. Lada um don une uba nyngkong, kan ym don kein kata kaba khatduh. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phim don ïa uta uba nyngkong ha ka jingim ka jong phi, wat ym khmih lynti phin ïoh ïa kata kaba khatduh, lane kata kaba hadien, lane kata kaban sa wan. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phi hap ban ïoh ïa une uba nyngkong eh ha ka jingim ka jong phi. Ba U Jisu u dei u ktien jong U Blei. Ka Baibl ka ong, kata Ïoannis lynnong ba nyngkong, dkhot ba nyngkong ka ong ïa kata, ha kaba mynnyngkong u la don u ktien, bad uta u ktien u la don bad U Blei, bad uta u ktien u la long U Blei. Bad uta u ktien u dei uei? U dei U Jisu. Ka dkhot kaba 14 ka ong ba uta u ktien te u la kynja doh. U Blei, U Jisu Khrist, u wan ban long doh. Bad u la wan ban shim ïa kata ka jinglong briew. Bad u la shong ha kane ka pyrthei tang kumba 33 snem ei ei. Bad hadien nangta u la ïap ha ka diengphna. Bad hadien ba u la ïap ha ka diengphna, lai sngi hadien u mihpat. Bad u don sa 40 sngi bad kita ki synran ka jong u. Hadien nangta u la kiew noh na u lum Olib bad u la kiew noh sha bneng. Bad ngi shakri ïa une U Jisu u bym ju ïap. Ngi shakri ïa une U Jisu uba im. U la ïap hynrei u im. Bad u im sha bymjukut. U dei naba sdang, from eternity past. Bad u dei ma u uba long eternal, uba long shatai sha bymjukut. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ngeit ha U Jisu Khrist, u dei ma u uba synshar na bymjukut sha bymjukut. Nga i ha ka pyrthei ka kylla beit na ka por sha ka por. Ka sorkar ka kylla na ka por sha ka por. Ki syiem ki kylla na ka por sha ka por. Ki hima ki kylla na ka por sha ka por. Bad dei hangta ka kylla ruh mo kata ka bor, na kawei ka bor sha kawei ka bor. Bad dei ter ter hangta ngi i ba ha ka pyrthei ka don beit ka jingkylla. Hynrei ha U Jisu te em. Baroh kylla, hynrei ha U Jisu te em. Ïaroh ïa U Trai. Bad dei hangta lada phi don ïa U Jisu, ka jingim ka jong phi ruh kan ym kylla. Lada phi don ïa U Jisu, ka jingim ka jong phi kan long kumjuh. Lada phi la ïoh ïa U Trai, phin long beit ujuh. Kumba U Jisu u long ujuh mynhynnin mynta shaduh ki bymjukut, ma phi ruh shisha phin long ujuh u briew. U briew uba ïaineh, u briew uba la pynjanai, u briew shisha keiñ uba ïaineh bad phin ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Hooid, kaba mynnyngkong ngi dei kiba pop, hynrei ynda haba ngi la ïoh ïa u Jisu, ka sdang thymmai naduh nangta. Lada ngi la ïoh ïa uta uba nyngkong, ka sdang nangta ka jingim ka jong ngi. Lada ngim ïoh ïa uba nyngkong, ngim don ei ei hi ruh. Ba lada ngim don ïa u, lehnohei kata ka jingdon jong ngi ruh ha kane ka pyrthei. Hynrei haba ngi don ïa uta uba nyngkong, lada ngi la buh nyngkong ïa u Jisu, ka jingim ka jong ngi ruh kan long nyngkong. Kan long ruh kaban ym kylla lano lano ruh. Te dei tang ngi tikna ruh ïa ka bymjukut ka jong ngi. Namar u dei u Jisu uba long mynnin, mynta bad sha bymjukut, ngi tikna ïa kata ka bymjukut ka jong ngi ruh. Nga sngewnguh ïa U Trai ba u kren, bad haba u kren ruh, ka ktien jong u kan ym kylla lano lano ruh. Ki jingkular jong u lano lano ruh kin ym kylla. Um dei uba kylla khlieh khlieh tdong tdong. Um dei uba mynta kaba lieh lashai la dei kaba ïong. Lane u dei uba lyngkot shiphang u la jrong. Em, kam dei kumta, u dei u juh. Ka ktien jong u ka long ka juh. Ka ktien jong u kan ym kylla mynnin, mynta, sha bymjukut. Te dei tang kane ka ktien ka jong U Blei ka dei ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la dep thoh lypa ïa kane ka ktien, u ïathuh lypa ïa kaba kut naduh kaba sdang. U la dep ïohi lypa ïa kaba kut naduh kaba sdang. U batai lypa ïa kaba kut naduh kaba sdang. Te dei tang ïa kane ka ktien jong U Blei ym lah ban amen ïa ka, ym lah ban pynkylla ïa ka, ym lah ban thaw ïa ka da kumne kumtai. Kumba long ka constitution, lah ban amen ïa ka, ne ban weng noh, ne ban pyndap ïa ka. Ka ktien jong U Blei ym lah ban pyndap, ka ktien jong U Blei ym lah shuh ban weng ïa ka. Namar ka dei ka ktien ka jong U Blei uba long janai, uba long perfect. Bad dei tang shisien ba kane ka ktien ka la don, ka la don. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka mynta, ïa kaei kaba U Jisu u kren, u la kren. Ïa kaei ba u kular na bynta jong phi, u la kular. Ïa kaei kaba u pasiaw phi, u la pasiaw. Ba un ym kylla khlieh khlieh tdong tdong. Lada u ong ïa kane ka kyntien, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi, da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi, u da leh shisha ïa kata ha ka jingim ka jong u Abraham. Ba lada phi pdiang ïa kane ka ktien ruh, phin long shisha kiba la kyrkhu. Phi pdiang ïa kane ka ktien, phin long shisha kiba kharoi. Phin roi naduh nangne na pyrthei, phin roi shisha ha bneng ruh. Namar nga kwah ban ong ïa phi, kan ym dei tang hangne ha pyrthei ka kut noh, em. Lada phi kwah ïa ka bneng, ka dei ban sdang nangne. Te da U Jisu u duwai, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha kane ka khyndew kumba long ha bneng. Ai ba ka mon ka jong U Blei kan long ha phi naduh mynta. Ba kata ka mon ka long ba phin ïoh ïa U Jisu Khrist. Namar ka mon ka jong U Blei ka long ba U Blei um mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Te dei tang nga sngewieit palat ïa phi kane ka sngi. Lada U Trai u la kren, ngeit. Lada U Trai u la kular, pdiang ïa kata. Lada U Trai, em, shisha u la hukum ïa phi, kohnguh ïa kata. Lada u la ong ïa phi kumne kumtai, shu leh la ka leh. Balei phi leh? Namar ba phi la buh nyngkong ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Phi buh nyngkong ïa u, ba phi ïeit ïa u. Bad lada phi la buh nyngkong, phin long beit u juh naduh kata ka sngi kaba phi sdang bad sha bymjukut. Phin ym jot shuh lano lano ruh. Bym don uei uei keiñ uba lah ban knieh kynthet ïa phi na ka kti ka jong U Jisu bad na ka kti ka jong U Kpa. Shisha uei uei ba ngot ha u, un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Phin long uba ïaineh bad sha bymjukut. Phin ym ïap, phin ym jot. Dei tang kwah ban ong ïa phi, ïaineh ha U Trai. Wat nym duh mynsiem wan ki jingeh, wat nym duh mynsiem wan ki jingtynjuh. Namar ka ktien ka jong U Blei kan ym kylla lano lano ruh. Namar ngi tip ïa kata kawei, U Trai u don ka jingthmu kaba khraw palat ha ka jingim jong phi, naduh nangne na pyrthei bad haduh kata ka pyrthei kaban sa wan. U la dep kular na ka bynta jong phi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, un pynshlur ïa phi, un pyndap phi da U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka por nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. U Soitan u lah ban pynartatien ïa phi. Kiei kiei jong kane ka pyrthei ki lah ban pynartatien ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, un ym artatien. Namar U Jisu u dei u juh mynnin, mynta, sha bymjukut. Ba nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ba phin ïaid da ka jingngeit. Ban ngeit ïa kaei kaba U Trai u kren. Ban ngeit ïa kaei kaba U Trai u kular. Ban ngeit ïa ka ktien ka jong U Trai. Ban shu kohnguh beit ïa ki hukum ka jong u. Ban kohnguh ïa ka ktien ka jong u. Ngan duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa, ba ngi shakri ïa me uba long u juh mynnin, mynta, sha bymjukut. Ba nga duwai, nga da kyrkhu Trai ïa ka kyrteng ka jong me, namar me dei U Blei u bym ju kylla lano lano ruh. Men ym kylla, A Blei. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla, hynrei Jisu, me te men ym kylla. Ba Trai shisha, ai ba kine ki khun jong me kin ym kylla. Haba ki la bud ïa me Trai, kin ym kylla. Kin ym phai dien lane kin ym phai sha kamon ne sha kadiang. Trai, kin ym kylla khlieh khlieh tdong tdong. Haba ki la bud ïa me ko Trai, kin long kum ma me. Kin khong ïa me ko Trai. O, kin long kum ma me ko Trai. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi. Bah, nga da kyrkhu ïa phi. Kong, nga da kyrkhu ïa phi. Ïaineh haduh kaba kut. Namar phi shakri ïa U Jisu uba ïaineh. Phi shakri ïa U Jisu uba hok. Phi shakri U Jisu ba janai, bad to nang ïai long kein kiba janai, phi nang ïai long kein kita kein kiba ïaid na ka jingngeit sha ka jingngeit, phi long kein kita ki briew kiba nang ïai phyrnai ha ka burom ka jong U Blei, bad phi nang ïai tyngshaiñ ha la ka sngi ha ka jingitynnad ka jong U Trai. Phin ym kylla lano lano ruh, bad phin long kiba ïaineh haduh kaba kut. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata, hynrei jar uta uba ïaineh haduh kaba kut uta un ïoh lait im. Bad nga ngeit ba phi shakri ïa U Jisu, phin ïaineh haduh kaba kut. U Soitan u lah ban pynartatien ïa phi, hynrei da lei lei ruh un ym lah ban pynngop ïa phi, un ym lah ban pynhap ïa phi. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu, ba phin nang ïaid na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit. Namar ngi tip ïa kane kawei, shai kdar ba ka jingwan ka jong U Trai ka la jan. Bad Trai, nga duwai men kyrkhu ïa ki khun jong me, ba kin nang lah ban phla ïa ka gospel, kin nang lah ko Trai ban long ki sakhi ki jong me ïa ki briew ko Trai, kin ym set ïa kaei kaba ki la ïoh pdiang. Ai ba U Mynsiem jong me ko Trai kum kata ka wah ba kan tuid ha ka dohnud ka jong ki, ba kan da shlei ka dohnud ka jong phi, ba phin ym lah ban set tang ha lade. Hynrei kata kaba ha phi kan da shlei, kan da tuid lang sha kita ki para marjan para marpa, kita ki paralok ki parajor, ba ka ktien ka jong U Blei kaba don ha phi kan da saphriang shisha. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi, ba phin nang long kein kita kiba ïaineh kumba U Trai u long uba ïaineh. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ïaineh ha une uba long u juh mynnin mynta sha bymjukut. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.